Kublai pi barong ni pediang sobai pi syakatup kubor mataka janmit. Shuaban pash ki kubor nginya pet shuai ki mat bakong san. Dang ya chakmat kalimpung jingalang ba arsngi jong ki nongelam kiri G20 ne G20 Leaders Summit ong umintri rang ba do kari Narendra Modi badon kam manyatrai lang nakabenta ka jing bha jong ka perthai bat bala banwan ra ka jing job ya ka jing do jing shania nakadaw jong katma. Lapadiang ya ke African Union kum ke dekat Bapura jong ke G20 lengba ke jing terwa ke India. Kakai pot beningkong jong ke IITG ke Shem ke jingking yam kadang biang. Yathu menteri bapet ya ketanat boarding U80 model baka sorkar kadang upsai kakai pot ke Bapura. Bat gajing penmi boarding ha kejela kalanang kambha ong menteri ketanat hikam boarding U80 model betak ke sorkar company ai jing syakri bapenyat iki mobile network bagi deban siu pendek ya ke bailai. Ki khubor ki babania Menteri rang ba do kari Narendra Modi mentakasngi ula kentu ya ki nongyalam jong kiri baper baki dei ban penkelano ya ke jingdo jing shania jong ka we kari bat ka we pat sya ke jing ya shania markeliang bat wat ya ki lat ki lenti banyale persya ya ki jing ki bladon na do ki por minshwa ha ka jing kren ha ka limpung jingalang jong ki nongyalam kiri G20 ne G20 Leaders Summit Modi ula penpau ya ke jing sngaw scam bat ong balada ka perthei kala banyale persya ya ka covid kala ruban job ya ke jingdu jing shania ya ke balami ha pedeng kiri na markatma kadai ka poringi banginya trailang na ke benta ban wanra ya ke jingbha ha ka perthei barok ka wei laong Modi haba ai jingkren halor kapang One Earth jong ka G20 Leaders Summit balai shimbenta da Presiden kari US Joe Biden usiem ka Saudi Arabia Mohammed bin Salman menteri rang ba do kari UK Rishi Sunak bat Presiden kari Brazil Luis Inacio Lula da Silva इस ट्रस्ट डेफिसिट को और गहरा किया है। जब हम कोविड को हरा सकते हैं तो हम आपसी विश्वास पर आए इस संकट पर भी विजय प्राप्त कर सकते हैं। Ka African Union kala long ka dekat Bapura jong ka G20 mentakasngi. Menteri rang ba do kari Narendra Modi ula khot ngobha. Ya ukle jong ka African Union Azali Azawmani banshim ya ka shuki kum ka dekat Bapura jong ka G20 ha ka jingalang baningkong jong ka G20 kabla ya shaprang ha New Delhi ne ka step. Ka India kala terwa baya ka African Union deban penrung kum ka dekat Bapura jong ka G20 halor ka nongrim sabka saath sabka vikas haga jing penpau jong haga jingalang baningkong kabla ai kerteng One Earth Modi ula ong baka jing yalam jong ka India ya ka G20 kala long ka sharp ban penrung ya ka sabka saath habaro arliang laka long hapo bat shabari ru kumjo. आगे की कार्रवाई शुरू करने से पहले मैं अफ्रीकन यूनियन के अध्यक्ष को G20 के स्थायी सदस्य के रूप में अपना स्थान ग्रहण करने के लिए आमंत्रित करता हूं। Menteri ketanat boarding Abu Tahir Mondal hinin kesngi ula ong bakat kum ka kaipot balapha da ke Indian Institute of Technology Guwahati IITG kala kadaw baka jingking kabadon hakapung yam kadang bit dang biang Henry Donkam ban keliang pat iki bering knang bakan kam ne Islam Mondal ula yathu hakinong tho kubor baka IITG kala de penlong ya ka jing jurip ya ka ni ka jingking bat katanat kadang yai up ya ka kaipot ula pentip ru baladep bantung ya ka joint committee bakin thup ya ki engineer jong ka Meghalaya Energy Corporation Limited bat ka Public Works Department ban khmi halor ka jing maramot ya ka ne ka jing king. Guwahati has already conducted their inspection and we are just awaiting the report. As per the preliminary report they have given to us, they are telling that there is in a good condition.
but the bearing of the bridge has to be replaced. So accordingly, we have placed order to the company who is our manufacturer for these bearings, and a renowned party has been also engaged for that. Menteri Ketenat Boarding Abu Tahir Mondal hinin kesengi ula ong baka jinglong jingman jong ke jingdon boarding menta kala kambiang. Habia keren bat kidong thok kubor ula ong baka jela kala don haka kerdan ka kambiang bat day nakani ka daw bala penduna ki kenta penlip boarding. Haba kedau baka jing penlip boarding ha shilong la penduna sya ka arkenta Mondal ula ong baka jing penlip boarding sya ki wei pat ki benta jong ke jela kalong kumbalai kenta. Kidon ru katu kane ki benta ki bamat ya ke jing penlip boarding kapapalat ya kalai kenta nakadaw bakadon kajing maramot ula benram. Power scenery as of now, we are quite comfortable. You must have seen that entire country is reeling under power crisis. Even our neighboring states are also facing the heat. As far we are concerned, as of now, we are very comfortable. We have decided that only 2 hours power cut will be there in the major towns, and rest of the state will have only 3 hours power cut. Of course, in some pockets or some areas, there may be more than that because of shutdown required for maintenance work. Kasorkar jilla kalabata iki company ki ai jing shakri ban pinya iki mobile network ban siu no mardor ya kapisa by boarding khnang ban lat na ka jing sha pendu boarding haba pentip ya kane hinen kesngi Menteri Ketenat Boarding Abu Tahir Mondal ulaong balada ki company pinya mobile kim siu ya ka by boarding daki bon benai ken hab mat iki jing sha pendu boarding haba kedau bakini ki mobile company ki penyang ya ki mobile tower ha saudong ki arspa tali ki jaka hajilla uong bakidon ki jing kerpa ki badang thamai ki bawan poi sya ka sorkar nakabenta ban penyo boarding henry baro kini ki jing kerpat kidang don ha padeng ke jing khmi bnia. Communicating with them that you should pay the bills immediately, else will be disconnecting. Second thing is that new requests are also coming to the government for connection and all these things. All this matter we are reviewing frequently. So if they don't pay the bill for quite a long time, definitely we'll disconnect. But then we take little bit cautiously this one also, because the moment we disconnect, then anywhere that networking problem also will be there. Kiriu Shampang na kiliang baper kila penlong ya ka jing yakren but jing ya peliu jingmut halor ka National Education Policy Hajar Arpo halor ka pang pedeng a neoliberal onslaught on the fundamental right to education hanehu hinin ka sngi hagani ka program kabala penlong da ka Nehu Students Union lani Nehu su lawan ya shimbenta da u Professor Prasenjit Biswas u Professor H Srikan u Professor Xavier Au u MLA ka Maulai u ba Bright Star Well Marbanyang u Professor ka St. Anthony's College u SK Pradhan unong ya side an but belong ru President ka Seng HYC u ba Robert June Kharjarin ki samla puli ka subject political science jong ka school ba Nehu but usonal KS. Mentapat nginyapet ya ka jinglong jingman ka sun meneng ha shilong. Ka jing shiat kalong arpusan degree Celsius, bat ka jing kriat kalong kat nyaw point degree Celsius. Ka jing sngam ka haw kalong nyaw pun riyaw na ka spa min step, bat prapun nyaw na ka spa janmid. Ka jing hap slap kalong lai point pra millimeters. Kandon ka jing hap slap ba malumala habun ki jaka. Shwaban poy siya kabakut jong ka tup kubor nganyapet biyang sashi siya niya kimat bakongsan. Dang ya chakamar kalimpong jingalang ba arsingi jong kinongyalam kiri G20 ne G20 Leaders Summit ong Menteri dang bado kari Narendra Modi badon kam banyatrei lang nakabenta ka jing baha jong ka perthei bat bala ban wanra ka jing job ya ka jing do jing shania nakadaw jong batma. Lapdiang ya ke African Union kum ka dekat bapura jong ka G20 lengba ka jing terwa ka India.
Kakai pot beningkong jong ka IITG ka syam baka jingking yang kadang biang yatho menteri bapet ya katanat boarding o 80 mondel baka sarkar kadang upsai kakai pot ka bapura. Bat ka jing penmi boarding ha ka jela kalanang kampha ong menteri katanat kikam boarding o 80 mondel betha ka sarkar ki company ai jing shakri bapenyai ki mobile network baki day ban siu pendep ya ka bailan. Te parlok kat tungi lapoi syaka bakut jong katup kubor jungi mentaka janmiet haduk bangin de syambiang bat pila syai kesngi kublai pi baro.